Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasngi. Ka Christian Education Committee jong kabalang Presbyterian Nonglipun kabala seng ya ka school liu jing start Presbyterian English School nong mensan kala pelong ya ka second annual sport meet menta kasnam arhajar arpsau. Hagani ka sport lawan bani shim bentalang daki khandai teli ki school na ka area Nonglipun bar ki wede ki ba marjan lapin kut no ya ka sport menta ka sngi ka shipau turik umi arhajar arpsau. Ya ka nam la adu ha ka upper primary school ayo da ka liu jing start Presbyterian English School ba a da ka Nongliput area upper primary school ba ya ka nam la adu ha ka lower primary ru la yo ra da ka liu jing start Presbyterian LP School. Ya kekedan baan lara da ke perda government LP school bar kekedan balai da ke Mauyong Nong Thliu LP school. Ki school ki belewan shimbenta ki long lower primary school ke liu jing start Presbyterian English LP school perda government LP school perda RC LP school Nongliput RC LP school Mauyong RC LP school Mauyong LP school Little Star LP school. Upper Primary School liu jing start Presbyterian English Upper Primary School Nongliput area Upper Primary School. Hagaliang jong ka March pass ya ka kedan balai lara da ka Nongliput RCLP School. Baar lara da ka liu jing start Presbyterian English LP School ba ka kedan beningkong lara da ka perda government LP School. Ka perda kelara haki arsnem kenti ya ka nam la du hagaliang jong ka March pass. Master DB Rintathiang ibalong secretary ka Christian Education Committee iloong baga jingpelong ya kini ka annual sport meet da ka bakhot ikiwe part ki school na baro ki area jong ka Nonglipun kalong ban wanra ka jingya dei ka bajan ka jingya sngotu jingmut khamtam ka jingya teli lang ka wei hapdeng ki para school jong ka than kani ka sport klara ban ai mensim khamtam ya ki Khynnah ban klet ya ki jingya Shurut para Khynnah handai la pendam yaki da ka mensim jingya iet hapdengi para Khynnah. Ka Christian Education Committee kala pynkut ru da ka ba ai khublai kerpang ya baro ki Nonghikai jugi khandai teli ki school klem da jer kerteng bat ai khublai kamtam ya ka mensim jong ka jingya trailang jugi Nonghikai na baro ki school. La pentip ru ba ya ki bakum kidi ki sport ngin nang yai beteng na kawi ka snem sya ka weipan. Kenang ban la ban sei ki Khynnah ki ba dan sam ha ki jingile kai ba pher.